Those your hand. Shano lanta. Ndera. Mar ïa mih na Patok Shillong District Jail ha ka janmiet 11 tarik u Naiwieng 2025, u President ka seng ki trai bad nongñiah trok MCTODA Bah Muslanda Marnga u la ong ba ka seng jong ngi ka dei ka rai u paidbah te ngi lah ban ïakren tang hadien ba ïakren paidbah ha Mawryngkneng. Ki dkhot ka Meghalaya Commercial Truck Owner and Driver Association ki la ju ïoh jamin noh ha ka janmiet ka 11 tarik u Naiwieng hadien ba saw ngut ki la shah kem ha ki pulit ka East Khasi Hills halor ka jingkynnoh ba ki la thaw jingkulmar ha ka jaka ba ki pynlong ka jingïakhih ha Mawryngkneng ha kane ka taïew ba la dep. Kine ki nongïalam ka MCTODA ki kynthup u President Bah Muslanda Marnga, Bah Tebor Marnga, Bah Thangbor Lyngdoh bad Bah Heibor Pariat ki la ïoh jamin noh bad la leit shaw ïa ki da ki bahaïing hasem ki nongïalam ka kynhun trai trok bad driver. Lah ban kdew ba kitei ki saw ngut ki la shah rah ha ki pulit ha ka 6 tarik u Naiwieng bad ki pulit ki la pynngat ha ki 4 tarik ki kyndon pyrshah ïa ki. Halor kane ki nongñiah trok bad ki trai trok ki la sangeh shuwa ban ïakhih namar ba kin leit ïakren bad ka sorkar ha ka 13 tarik u Naiwieng 2025 ha Shillong ban khlieh da u Symbud Rangbah Bah Prestone Tynsong. Te ngi lah ban kren ei tang da la dep ïakren paidbah shatei sha Mawryngkneng. Mo, ngi lah ma ka dei kam paidbah, rai paidbah. Te ngin rai beit sha Mawryngkneng mo. Mo.